khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Haba kren ha ka jingïalang sam marbam bad ai ruh ïa ka work order sha ka Dorbar Shnong Umrynjah, u MLA ka Mawlai Constituency u Bah Prosesty Sawkmie u kyntu ïa u Block Development Officer ka Nongstoiñ C&RD Block u Bah C.P. Mawkon, MCS, ba u dei ban weng noh ïa ka jingpynbiej ai buskit 10,000 tyngka sha kiba la dep ban ai injek tika baroh arsien. U MLA ka Mawlai Constituency u pynpaw ba kaei kaba u BDO ka Nongstoiñ u la leh ka long kaba bakla shaba palat bad kam ïahap satia ban shu pynbiej ïa ki paidbah kumne. U pynpaw ba kane ka dei ka jingkoit jingkhiah, kam dei ka competition ne kano kano ka jingïakop ba uba jop un ïoh ïa ka khusnam. Kumno u lah ban pynbiej kumne ïa ki paidbah, kata ruh da ka pisa. Katkum u MLA u pynpaw ba kim lah ban ïapeiñ ïa ka jingkoit jingkhiah bad ka pisa. Kumta haba ïadei bad kane, u MLA u la ai jingmut ïa u BDO ba ha ka jaka ban pynbiej kumne u la dei ban pyntip sha ki paidbah jong ka thaiñ ba ki la mang lypa ka pisa na ka bynta kito kiba jia ryngkat ba jur ka jingshitom hadien ba la dep ai tika ba kin ai da kane ka pisa kaba ki la mang. Kane kan nang ai mynsiem shuh shuh ïa ki briew ban ai tika. U la ïathuh ruh ba ha kine ki sngi ki don ki jylla ha India kiba pynbiej har rukom. Kane kam long ai lad ïa ki paidbah ba kin jied hi kat kaba ki mon ban ai ne ban ym ai ïa ka tika. Kum ban shu kdew, u BDO ka Nongstoiñ C&RD Block u la ai ïa ka jingpynbna paidbah ha ka 15 tarik u bnai Jylliew 2021 ba kan don ka jingai buskit 10,000 tyngka ïa iwei na pdeng kito kiba la dep ban ai tika baroh arsien bad ïa kane yn sa jied lyngba ka khalai nusip katkum ka thup jong ki kyrteng kaba don ha ka thup kyrteng jong kiba ïoh tika. Baroh shi shnong ki nong Umrynjah ha ka sngi Thohdieng ka 18 tarik u bnai Jylliew 2021 ki la ïoh jingïarap marbam kum ka umphniang, u phan, u piat, ka shini bad kiwei kiwei na u MLA. Haba ïadei bad kine ki jingïarap, u Rangbah Shnong u Bah Marcos Warjri u la ai khublei ïa u MLA uba la kner ïa ki kti ba sbun jong u na ka bynta ka shnong. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Tymmen Basan u Bah B Thangkhiew bad u Bah Wanseng Jyrwa, Assistant Rangbah Shnong ka Mawlai Nongkwar. I Bah Proses, i Bah P.T. Sawkmie, MLA jong ngi, ïa kaba i la lah ban leh ei ei na ka bynta kane ka shnong ka jong ngi, ban ai katto katne ki jingïarap, wat la da ki long kiba khyndiat, hynrei ngeit skhem ba ka jingïarap ka jong i kan long kaba kyrsoi, kan long kaba seisoh. Ngeit skhem ruh ba ma phi ki paid nongshong shnong kiba shim, ba shim naduh ka mynsiem, pdiang naduh ka mynsiem, in long ita i jingai, i kynja jinghaw um bad kan kyrsoi ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, kan kyrsoi ruh kan pyntngen ïa ka mynsiem ka jong ngi. Te nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang eh ïa i Bah Proses, iba long MLA jong ngi, iba la don kata ka mynsiem, iba la lah ban peit ban jngoh lem ïa ka jingïakynduh jingeh jong ngi ki paidbah ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Khublei shibun. Mynshem snem ngi la ïamad kumto, ngi la ïoh jingïarap na i MLA. Bad ngim shym la poi pyrkhat ba sa une u snem ba mynta pat yn sa ïakynduh biang kumne. Te bad ngim lah ban pyrkhat, bad ngim lah ban tip kaei kaban sa jia ki snem ban wan. Hynrei tang kawei eh kaba ngi sngewtynnat eh ka long ba kaei kaei baroh ngi shaniah ha ka jingïalam bad ha ki sangti ki jong U Blei. Ngi la sdang ïa kane ka program da ka jingduwai. Ngi la pyndem ïa la ka jong ka mon ha U Blei. U Blei te u tip kham bha la ngi la dei ban mad ïa ki jingeh ba bun jait ha ka jingim ka jong ngi. Te ngi sngew sngewburom shikatdei eh ïa phi Bah uba la pynpaw ïa la ka jong ka mynsiem sngewlem, ka mynsiem sbun ka jong phi ban ïa pynshad lem katkum ka jinglah ka bor ka jong phi ha ka por kaba eh kaba tan kum kane. Ngi long shisha ka shnong Umrynjah. Ka shnong la shisha haba ngi ïa ka nujor bad kiwei ki shnong. Lane haba ngi peit, haba ngi wad, lane haba ngi bishar ïa ki nongshong shnong ngi long markatjuh. Hadien ba i Bah i la ong ngin ïaleh kumno. La ka long ne em ngin ïa peit ïa kita kiba kham duna, na kiba duna tam. Hynrei ïa kum ki nongïalam shnong haba ki la thew ki la wad, ki shem ba ka jinglong ha shnong Umrynjah, ka jingïoh ka jingkot, ka ïaryngkat na kawei ka longïing sha kawei pat. Namar kata ka daw ba hadien ba la ïakren bad i Bah, ïa ong ym long ban pynduh ïano ïano, ym long ban jied ïano ïano. Donkam ban leh ryntih, la ka long mar 1 kilo 2 kilo, la ka long mar shi song ar song, ka long kaei kaei kaba ngi hap ban leh ryntih. Te nga ngeit skhem ha kaba kum kane ka por ka long ruh kaba pynkmen ïa ngi kum ki nongshong shnong, katne ki longkmie, ki longkpa, ki samla ki ïadon ha kane ka por. Ngi sakhi ïa kane ka jingshisha. Bad ba haba ngi ïoh ban pdiang ba ïa kane ka jingpynkhreh ka jong phi, ai ngin pdiang naduh ka dohnud bad ka mynsiem. Ba ki jingkyrkhu hi kin wan khlem kano kano, ynda haba ngi la mih nangne da ka jingkhñium. Namar ba kane ka dei ka jingnoh synñiang sngewbha jong phi. Te ngin ym thew la ka long kaba rit, la ka long kaba khraw. Ïa kino kino ruh kiba lah ban ïarap ha kaba kum kane ka por, tang kawei ngin kynmaw ka long, ban kynmaw nyngkong ïa U Blei uba la pynshai ïa kita ki nongïarap ban pynsngew ha ka mynsiem jong ki ban ïanoh synñiang hapdeng jong kine ki jingeh kiba kum kine. Te namar kata ngim lah ban tip nangne shakhmat, lehse kane ka long kaba ngin nang ïamad na ka por sha ka por. Ba lehse kan poi ka por ngim lah ban batai. Ba wat tang ïa kine ki jingai ki pynir ngin ym lah shuh ban ïoh. Ngim lah ban batai. Namar ka jingjia jong ka pyrthei, ka jinglong jong ka pyrthei kaba kum kane. Ngi la im ha ka por kaba eh kaba tan shisha haduh katta katta. Ngi la im ha ka ïa lane ha ka juk kaba ngim lah shuh ban pyrkhat. Haba ngi peit ïa ki jingthung jingtep ruh la sdang ban bam khñiang lut. Haba ngi peit ïa ka um ka wah ruh, ym lah shuh ban ai ba ngin ïoh ïa ka rep kaba riang kaba biang. Mar kine ki sngi dang khmih lynti ba u slap un wan uba heh. Khnang ba ka thung ka tep lane ka pynthor kaba ki jong ngi kin pahuh um. Hynrei ki la sdang ban eh, la sdang ban pait pdang. Ki dak jong ka jingjynjar ki wan. Te namar kata ha kaba kum kane ka por, te ngi dei ban sngewnguh eh ïa ki nongïarap kiba la ïohi bad kiba la sngewthuh ba ki donkam ban wan ïarap ha kiba kum kine ki por ïa ki nongshong shnong. Te phi sngewthuh ha ka jinglong briew ka jong ngi, ym don mano mano ba lah pynbiang na dong sha dong. Tang U Blei uba lah pynbiang na dong sha dong. Ma ngi ki briew te ka, ma ngi ki briew kaba eh bha haduh katta katta. Te nga sngewkmen ka long ba na ka liang kine ki sngi ki la bun ki nong Samaria babha ki wan ban peit ban khmih ban ïarap na ka bynta jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te ka bynta ka jong nga kum nongmihkhmat, ka dei ka bynta jong nga ïa ka ban bteng ïa ka jingïarap na ka bynta ki paidbah jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Nga shu ïathuh ïa phi, kumba ka long mynta hi, hajan baroh ki shnong hapoh Mawlai constituency kiba la ha i bor barit bad da ka jingisynei ka jong U Blei, leh ban kner ïa ka jingïarap ïa baroh ki shnong. Ngi la wan ha tu ka sngi nangtai napoh, nangtai na Mawkhar, nangtai na Umkhraw, te nangta na Mawsakhnam, na Nongkatno, nangtai na Umsaw, ter kumta, baroh ki shnong jong ka Mawlai ruh, baroh ki shnong Mawlai. Mynta ka sngi pat de ngi la ïa ai sa ka jingïarap ïa ki nongkhap shñiuh. Ki nongkhap shñiuh Mawlai mynta ka sngi la ai jingïarap na ka bynta ka jong ki. Ha tu ka sngi ngi la ai pat de sa ka jingïarap na ka bynta jong kine ki bniah, kine ki driver auto rickshaw. Ka don ruh tu ka sngi la ai sa ka jingïarap na ka bynta jong kine ki driver ki bniah kali kamai. Te ha i bor barit hi la pyrshang, la pyrshang ban ai ka jingïarap bapher bapher na ka bynta ki paidbah. Kane ka dei ka por kaba ngi ïarap na ka bynta ki paidbah. To mynta ka sngi hadien ba la ai ïa ka jingïarap na ka bynta ki nongkhap shñiuh ki rangbah, ki don kine, ki don pat de ki long ki samla kynthei, ki ong ba ma nga nga don ka beauty parlour. Hato ka jingïarap khap shñiuh, dei te rangbah ne ki longkmie ruh ne khap shñiuh. Nga don lang ki film na na ma. Te ka shong pat de ka nga phi sia kan. Ngan kam jingïarap hap ai baroh. MLA hap leh lang kyrpang ïa baroh hi hap leh MLA. Te ngam don jingeh, sa contact para ma phi, lum para ma phi, da mynta sa pyntip. Ba na ka liang jong nga pyrshang sa ai jingïarap na ka bynta jong ki paidbah. Ngi la ïaid ruh kumne kumba long mynta. Mynta snem ngi la ïaid kumto, ngim shu pyrkhat ba ngin kynduh biang. Mynta la jin dap, la shi bnai shiteng. Shi bnai shiteng ngi la mad ïa kane ka jingeh. Shi bnai shiteng ka la buh jingeh haduh katta katta. Kiba bun ki paidbah ki la duh ka bylla, ka duh ka sngi, la duh na dong sha dong na ka liang ka jong ki. Phi long ba don bok. Ba na ka liang jong phi hapoh shnong poh thaw kumba long mynta hi, Ym don mano mano ba ïoh positive case lane kiba ïoh ïa une u khñiang jingpang u corona virus, ba don mano mano ba ïoh. Te dap nong na ka liang jong phi baroh hi donkam ban tip ban sngewthuh bad kane kaei baroh ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Nga pyrkhat ha kane ka por mynta ka shnong Umrynjah ka dei ka shnong ba U Blei u la kyrkhu. Pyrshah ïing ba ïeng ma ngi hangne ka don ka ïing mane jong Balang Khrist mo, Balang Khrist. Ngi don sa ka ïing mane jong Balang Presbyterian, ngi don sa ka jingmane katu kawei ka jong ka Badeng katu hapoh jong Pentecost lai tylli mo. Bad jong ka ta Balang, ta saw tylli, ngi la don saw tylli mynta ki ïing mane. Te U Blei la kyrkhu kyrpang, la ka jong ka jong kam pher kata. La ka jong ka jong ka jingngeit ba ngi don, ngi shakri U Blei. Ka bynta ba sah hi ngin hap ai, ngin hap ban sngewnguh ïa U Blei ïa ka jingri, ka jingsumar, ka jingker, ka jingda ka jong U Blei. Nga sngewbha ban kyntu ïa ngi lang baroh, ngim donkam ban khuslai. Balei ngin khuslai na ka liang jong ngi? Ngi don U Blei, ngi don U Blei ba ri, ba sumar, ba ker, ba da, ba long kumne ba long mynta da ka jingkyrkhu jong U Blei. Ngin shaniah beit ha U Blei bad ngeit skhem ka long U Blei hi da ka snam jong u, u sa weng noh mynta ïa une u corona virus na ka pyrthei hi baroh kawei. U Blei u ju sngap bha ïa ka jingduwai jong ki longkmie, ki longkmie ha kane ka por katne ngi don ha kane ka por mynta. U Blei u ju sngew, u ju sngap, u shah shkor ïa ka jingduwai jong ki longkmie. Nga sngewbha ban kyntu na ka liang jong ngi lang baroh ban duwai sha U Blei. U Blei un da ka mon jong u bad ngeit skhem un map ïa ki pop jong ngi ban weng noh mynta ïa une u corona virus na ka pyrthei hi baroh kawei. Notification, ka order na u BDO jong ka Nongstoiñ. U BDO Nongstoiñ u mih uwei ka order. Bad kata ka dor u ong, na ka liang jong u un ai buskit 10,000 tyngka na ka bynta kito, na kito ki briew kiba dep ïa ka ban ai injection ar dose. Ka tyrwa ka long da ka pisa 10,000 na ka bynta kito ba dep ai tika arsien. Te nga sngewbha ban ong tang kane kawei, ba na ka liang jong u BDO hi, BDO jong ka Nongstoiñ u leh bakla shibun palat. Kumno mynta phin long ba phin pynbieit ïa ka pisa ïa ki briew. Kane ka dei na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah. Haduh rukom ba phin tyrwa pisa. La sngew ba kata ka jingai tika la long kum mynta, la long kum ka, la dei ka kynja competition. Ha ka competition kiba jop ki ïoh, kiba jop ki ïoh khusnam. Kano kano competition, la dei football ïoh khusnam, la dei ka mareh ïoh khusnam, la dei thoh essay ki ïoh khusnam, kano kano ïoh khusnam. Na ka liang jong u hi nga sngew u la bakla haduh katta katta ban ai 10,000 tyngka na ka bynta kito kiba dep, ban la dep ai tika arsien. Nga sngew u la bakla shibun palat na ka liang jong u. Te kaei ka jingkyntu na ka liang jong nga? Ka jingkyntu na ka liang jong nga hi ïa u BDO jong ka Nongstoiñ, donkam ban weng noh mynta ïa kane, ban weng noh mynta ïa kane ka notification. Ban ong ban ai pisa na ka bynta kito kiba dep ban ai ar dose ïa kane ka vaccine. Ha ka jingshisha u BDO Nongstoiñ dei ban ong, peit, na ka liang jong nga u BDO, nga la buh mynta ka pisa. Nga la buh pisa 10,000, 20, 30, 40, nga la buh pisa. Don mano mano ha dep injection, don ba pang ba shitom, don kane katai, ngan ai ïa phi ïa kane, nga la buh pisa ban ai ki sumar na bynta ka jong phi. Phi dei ong kata rukom ka hap, ong pa don pisa. Ka mut ki briew ki sngewskhem ma. O, la ka ai injection, lashai don jingpang shitom, la don kano kano ka jingshit met kane ba khaiñ. Ka mut BDO la don pa pisa. Kum kata ka long. Ne kane mynta ka long bakla. Ka bakla bha haduh katta katta ba na ka liang jong u BDO jong Nongstoiñ ka long ban ïa pyn ïa ka jingkoit jingkhiah, ban ïa ka ban ai da ka pisa. Te shuh shuh ha kane ka sngi mynta. Ha kane ka sngi mynta ki don ki state por India ruh kiba tyrwa da ka pisa, ki tyrwa da kane katai. Hynrei nga sngew ba ka dei alat ha ki paidbah ban ki pyrkhat kham bha na ka bynta jong ka, na bynta ka injection, na bynta kane ka tika COVID, na bynta ka jingkoit jingkhiah hi jong ki paidbah. Dei ka jingkyrpad na ka liang jong nga ïa ki paidbah. Mynta na ka liang ka jong phi phim donkam khuslai ïa kata, buh shadien ïa kata, buh shadien ïa kata. Hynrei ka por kan sa batai. Ngi skhem don na pdeng jong ngi kiba rangbah bha, ngi ju kynmaw ha ka por mynshuwa. Ha ka por mynshuwa, haba dang rit ki khun. Haba dang rit ki khun, ngi hap ban ïa ai ïa kane ka tika ñiang pyrsit. Don na pdeng jong ngi kiba la kham rangbah hangne, ngi la kynmaw ha ka por ngi ai kane ka tika ñiang pyrsit. Kane ka tika ñiang pyrsit ha ka por, bun paidbah kim treh. Balei kim treh, ka khun ïoh kumne ka jingpyrkhat kaba kumba pyrkhat mynta, shibun jingpyrkhat. Ngi ruh tu por mynshuwa haba ki khun jong ngi, ki khun jong ngi ïoh ñiang persit. Kaei ba ngi leh, ngi thang da ka syndep jot. Thang da syndep buh shabar, ïong hynñiew sngi, u la jah ka jah utu u ñiang persit. Kata ka jingpyrkhat jong ngi ha katu ka por. Bun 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 treh. Hynrei suki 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 ka poi ka por. Ka poi ka por ba na ka liang jong ngi pat de ngi la sngewthuh ba dang la ai mynta ïa kane ka tika ñiang persit. Kham duna ka jingshit, kham duna ka jingkhluit, kham duna pat de ïa ka, kham duna mynta ïa ka jingpynshitom ïa u khyllung. U khun ba lai, u khun ba saw la ai noh, u khun nyngkong ba ar kham ai. Hato ka por ngi tieng. Ba lai ba saw ngi la ïa ka jingshitom jong uba nyngkong ba ar, ka pynshitom haduh katta katta, ba lai ba saw ai noh ïa ka tika ñiang persit. Haba la ai tika ñiang persit, hato ka por, ka jingduna mynta ka jingkynrei ki ong, ka jingkynrei ka jingshit kane kata ngi ai. Nata ka daw, ka ban hadien nangto pat de kumta ka la ïaid. Ka injection BCG ruh. Bun injection kiba mynta ki mih ki pa kim treh ban ai. Hynrei mynta pat de, mynta mar syn kha khyllung, nyngkong ne shap, la ka dei pa sor ne hangno ruh, nyngkong ne shap, mar syn la dep katto ne sngi, hap ai injection. Ym donkam khuslai. Sha ban mih hospital ruh, la ïa ken sha, la ïa ken lypa mynta ïa injection ai, injection noh. Nangto ki ASHA, kine kita ki wan ha ïing, o donkam ban ai injection. Te kam mynta ba sah namar ngi la sngewskhem. Te kane ka sa poi ka por ba kane ka tika COVID ruh ka sa poi ka por ba ngin ïa la skhem. Hata ka por kan don shuh kano kano ka jingeh kaba na ka liang jong ngi ngin ai ïa kane ka tika. Te hapdeng jong kine ngi ïathuh ïa phi namar hapoh Mawlai ka la heh ka Mawlai. Ki don ki briew ki ong peit ba nga la shong bad u kpa mynta la 25 snem. 25 snem ngi la shong, ki khon pynbaptis. Balei me kren nang pastor pynbaptis na u khon jong nga? Ong peit ka sorkar, ka sorkar kam shah mynta ban baptis ïa u khon jong phi. Hap shim permission, pat shah ban ïa mane. Ïa don sa kiwei ki briew, ïa peit la shong bad u kpa. Bad u kpa 30 snem shong bad u kpa. I kwah i soh tymmen noh. Kwah tymmen ni don, kwah tymmen don. Mon ïa shen, ïa shen kwah tymmen. Mo, ka jinglong jingman mynta, te sngewthuh ha ïing mane ym shah. Te bun ha rukom ka jingkynduh nga ïathuh phi balei ka jingkynduh ha ki briew ha kine ki sngi mynta. Ki don bun jingshem ha kine ki sngi. Ki bun ki briew kiba kylla bamut nga ïathuh phi. Kiba kylla bamut namar la shong bad u kpa bad kmie ha ïing. La ïoh ban ïasyllok. Kata ki don ka ïing peit kpa. Baroh shi katto nga la kren ïa phi. Donkam kylla bamut, donkam pynmih thymmai. Na ka liang jong ngi ngi donkam ban pynmih, donkam ban ïathoh na nga phi, thoh tymmen. I khon ktien kam baptis. Hynrei baroh shi katta pynsuh. Hynrei mynta, haba la wan lei mynta ba dei ka jinglong jingman mynta, kwah ka long na ka liang jong ki ban lei ban thoh tymmen, ban teng ba dei jong ki ban baptis. Te nga shu ong tang kane kawei, ka por hi ka long ba U Blei hi da la ka jong ka bor jong u, un sa weng noh mynta ka long ïa kane ka jingeh kaba ngi ïakynduh ha kine ki sngi mynta. Merida Jara, Aimoris Kupa, Persia Ronghang, Stick Harlong, Bor Jara.